ke National Medical Commission NCM kalamang sanpotli ki seat MBBS Hashlong Medical College Pat Hospital SMCH nakabentaw 60 arja arpusan arja arfunriu pat kani kedai kesin jam kebakong san ya kejela hakalanjing puli medical. Dakane ke Shillong Medical College and Hospital kalarong siya katop jong arpoy tali ki bakum kini ki jaka puli hakikat lai tali ki jela bela ai seat puli da National Medical Commission. Habakran sikilat patay kubor ha no pai sngi jong lai tari unai lur araja arpusan ke Dr. Maisel Amprin Lingdo ke Menteri Berik mi ya katanat kalaong bana kita gi san posit prapusan persen kindai kerpang yak yaki samla na ka jela bat khatsan persen yaki weipat. Kalay turu balatung ya ke Dr. Nicola Lingdo surgeon ENT Harims Imphal kum ka director dakalenti ke babet ke babyang bat benrap baka sarkar kalapan kre ya ki jingdon kam kum kilap ki jakasa no hikai bat kiwe Ngisngong bangilong ipadempok hadu kata-kata bahadin kejing angnut kepada kita nem baya keren Jepang kata ke Medical College kepada Bandon haka jela kejongi nanta kasngi ngilayo ya ke official notification naka NMC na Government of India bakala itu ya ke Shillong Medical College kum kawai na ki Medical College ang list jongka ha baro away kari kajongi ngin sedang ya kani ke college menta usnem ha kani ke session but ngin shim sanpo ngot ki kena prapo 100% na kani ka sanpo seat kanya directly sya kinong shong jong gejela jongi ban khatsan persen ka jude ka bukom bakan let sya kata ko all India pool ngilalong ki balapen kre ngila thung ye Dr. Nicola kom i director limba kalenti ka ba bit ka babyang ka dadon na ka interview ka batikna bat ila job i Dr. Nicola i bajutrei kum i surgeon jong ka ENT hapo ka rims infal ngi kemen bamenta ngi don ru i doktor na kejela la jong i belawan pai sya ka state la jong man serve ye ki bat ba la jong ngi labyang ki jing pen kre na kenta ki classrooms na kenta ka library nam ta ki labs ki prepare nila pen kre ya kajakasa ya ki professors ki wei pade ki nong hikai ki associate professors ki ter punta nang ta ki kendon jong ke NMC ru nila pendep dak ka pen I ya ke NMC bakum bakalong ki nong hikai ki la don kat le number bat ni don kam menta kat mangya kani ke Medical College bangin nang pengklan ya kita ki departments ki prepare ki badai ki bakong san ha ka jing ai jing puli banlong doktor breu ti ngisngo ba kadai ka sngi ka bakamen namar ba hadin ka jing persyang ka basitong ba nilayo ya ka Medical College hoon habas dang ya kanu ka batmai kindon ki challenges i director ru itip ha bakindon kita ki challenges mereka banga itanat kalong ba ki doktor jongi ki badon ha ka state jongi ki ba serve kum ki doktor ha ka DHS kilawan sakmat banong ngiru ngin wan hikai ngiru ngin yarap lang tikani kadi kata ka jing itanat ka banga yu I ha kani ka jingyat ganti jongi nam ta ka Shillong Medical College bat ngada songo shisha ki officers ya ki doktor ki boper ki balaploy ban one sakmat ban hikai ha kani ka Medical College kani gade ke AKA ka ba ngiklem la man le kini ki snem ki baladep kata ka career progression ka bamut ba ki doktor sisin bikilawan po ka state yung iban self ki sakot kum ki doktor kini ki MBBS ki long bitang ki GP kum ta ter ka ki doktor yung iban ki yung ki stem ban let ban wat pat saya ka PG saya ka senior residency saya ka MD kani ka taingi kerben bahadin bakalawan ka Medical College kum kani kitaru le si kinsa day ki kendon ki bangin la man ki bat ban jam sakman bat nang bun ki doktor jong hi ki ban ka state jong hi ki ban la man serve khambha ban pengkot pengkhia ya kata ke population jong hi
ngikemen shibon bakani kala urlong but Honorable Chief Minister jungi udon Delhi menta but unya keren but menteri rangma jong kari Prime Minister jong kari bu wan bandon bentalang hak kata ka inauguration nang ba kanlong ka inauguration ka bansa jeng kan mau bat kanlong ka mau mer ka bador kamba ha kani ka jing yale jong ka sarkar ban lam yu ka kwat ka kya ka bit ka biang hadin kini kisan snem ki banwan ngahi ngayo i ba kata ka jing duna doktor ha ki jaka ai sumar ki bopher so dong jong ker jela ka jongi ngin sala pangin address Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya